Anthony bakhu jong kapadwa ula imha ka spas nem ka bakhat lai bat ula don ka jinget ka bakrau na ka banta ka jingdon basisha jong u Jisu ha ka Eucharis bakhu ha ka wi gisngi Anthony bakhu ula yo sngo shapang wi buriu harimani u bakarteng bono nilo u bamdon ka ju ka jinget kalong ka basisha u bono nilo u jurkhi ben pathar ki buriu ki banget bo Jisu don chisha hakadur jong kupu bat kawan. Anthony bakhu ula persangkat bala ban penko ngu yu bono nilu. Di kijing pensisha jong kijing tho bakhu bat kijing pensyongnya. Henry ula lap bo tau beriu ulong ubamutolop kum ukada. Nangta Anthony bakhu ula yo ya kijing penslur. Ula tanju bor baru tau nong kai baru spa. Lada ukada uba pisyong umani ya kamet ukris haka Eucharis hatu pinget baga sakramen bakhu kalong ka basisha ubono nilo ula menjur Henry haka ju ka poru ula bu ki kendon haka ba ubono nilo un pensya tangan yu kada hadu laisngi bat nangta kin sawan ni kendu lang hamadan snong bat Anthony bakhu un wan ra ka sakramen bakhu haka ta ka ju ka madan snong nangta on bu yu kada hakmat ka jingbam bu jubam bat Anthony bakhu unyang kato kat nimitar kham jengai ringkat berkesakramen bakhu kei kaban saja hadian kata kan rai yung nong job ban penkre e gajing yet penju Anthony bakhu ula sha jing it laisngi bat ubono ni luru hagaju kapor ula thu habaro ki brio hapos nong pothau ubono ni lu ula sngus kham bau kada jong u un patiaw e shapang ka Eucharis bakhu bat un bam singam ya kajing bam jung u kababon habla poi gasni balaya bu Anthony lara e ka Eucharis bakhu syakamadan pajba jong ka snong ubono ni luru ula poi hamadan pajba rengkat bat ka kala jung u kabala tangan katba ka kunhun kinong pekai keliawan ban sakhi ya kata ka ike baro hapadeng gajing phu samrkhi namar ba utharai bu un sajom ubono ni lu ula the shiberni gajing bam hakmat ukada Henry ke berpenlingo yu ukada sim labam Henry ula pai badia bet shabanon Anthony bakhu bat ula dam krup hakmat ke sakramen bakhu balabat du Anthony ukada ula dam sa hakmat ke sakramen tat hadu bon liyo jing bet no try Jisu bo un yang pat bat lik pai biang salo try ubona lelu ula bat ila ka kular ula padiang ni kajing don basisha jong try jong yu Jisu Christ hak Eucharis bakhu bat ula kelabamut katu kat ningut ki para bamit nyam jong uru kilakan tat ye kijing bakla jong ki bat pediang ni kijing sisa ka Eucharis bakhu